Karena ke video kan dia nak bentar ki bala YouTube lana kita ki content creators. Namar hakan ke video ngan nyatu ya kita ki lai teliki major update ki baga YouTube kadang sudah pen benar pajba. Bat kita ki update setemai kila ban yarap pen Q ya ka earnings jongpi. Klaim dabun ketin ngan nyatu direct ya kita ki update setemai jong ka YouTube. Hak update ke banengkong kata hak bayar day bat ki shorts. Hadin bala kerpat daki babun finally ka YouTube kala sengap ya kata ka jing request jong kini ki content creators. Bat kata ke de ka clickable links haki shorts. Lada phim sia thu ka e kata ngan pencai hang ne kendian. Hakan ke YouTube am ki don bun jat karkom kamai jong ki brew. Kawena kita ka de ka affiliate marketing. Lang ba kata ka affiliate marketing ki content creators am ki jubu ya ki links jong ki products kum ka Amazon la ne ki we ki third party website. Hapo ki description jong ki video jong ki telada don batit ya kita ki tiar hakata ka links ka baki labu haki description jong ki video jong ki kita ki website kum ka Amazon la ne ki we kin sa ai commission kendiat kensat ya auto content creators te baro iskat tu am ki content creators kila ban bu ya kita ki links tang haki long video jong ki handre haki short spot am lada bu makna ya kita ki links hapo ka description ru am la ban klik la ne visit ya kata ka links handre lang ba kata ka update kai tip kala pan bena bahkan sa ai lat no baki brew kin la ban klik na kita ki links ki ba ai hapok ke description jong ki shorts. Te kata ke updates kan yarap sibun ya ki content creators ban yok kama extra na kita ki affiliate program. Bat kata ke updates kan try kam no option haki negi singi ban wan. Hak update ke baar pan ke YouTube kala pan bena bahkan ai bonus ya gitu ki content creators ki balak ban pendi bun teli ki tiar hak tu ke YouTube affiliate program. Tengah tarai dang don na pedeng jongpi ki bam tip ya kata ka YouTube affiliate program ro. Kata ka YouTube affiliate program em ka desa ka wepat kalat kamai jongki content creators. Ha kata ka YouTube affiliate program em ka YouTube kala partnership bat ki sau tuli kita ki shopping website. Ka barengkong ka Flipkart ka baar ka Mintra ka balai kata ka Naika ka basapat kata ka Purple. Kino ki channel ki bala yo 10,000 subscriber bat ki bala monetize ka channel jongki kin sala ban join ya kata ka YouTube affiliate program bat teng ki don ru ki channel ki ba yo kloy ya kata ka affiliate program telang ba kana YouTube affiliate program ru ki content creators kila bantak ya ki products jong kita ki south ki shopping website balada don bathiet ya kita ki tiar ki ba kila tang tekin sayok commission na kata ka YouTube affiliate program ru te kata ka updates ka bayar debat ka nepan kino ki content creators ki balak ban penyat yew ya kita ki tiar ki basyang dor khat ar $4 seneng ka YouTube kan sa ai bonus $10 ya utau content creators balada ula pat ban penyat yew hadu lai hajar kata ka jing syang dor jong kita ki tiar ki ba ula tang ka YouTube kan sa ai bonus hadu $40 extra ya utau content creators nalor ba ula yok commissions na kita ki products ki ba ula penyat yew balada ula pat ban penyat yew hadu pra hajar kata ka jing syang dor jong kita ki tiar ki ba ula tang kaitip kan sa ai bonus hadu lai spa $40 banang tar lada ula pat ban penyat yew hadu khat sa hajar ka jing syang dor jong kita ki tiar ki ba ula tang kaitip kan sa ai bonus extra yu hadu san spa $100 bat kita ki bonus ki de na benta jong una ubnai di sembar te kino ki content creators ki bala dep jon ya kana ke program lada kila ban penyat yew hapo jong una ubnai di sembar hakatu ke limit ke ba kila bo tekin sayo ya katoka bonus tesa kana ke wepat ke update ke balai ke best ba kata ke de ke dynamic brand segment kana ke update ru ke de ke best ba ke balak ban pen kama susu ya ki content creators dengan pensai hang ne ya ke neru namar kana ke de ke feature batamai ke ba ke YouTube kala introduce leng ba kata ke feature am kino ki channel ki bala he ka channel jongki bat ki bala khampau kin kemen ba onda ki osngeu ya kana ka feature dengan persyang hang ne ban pensai kumno kin yo benefit na kana ka feature PEM haba kano ka channel kala khampau bat kala kham hem ki company bat ki private entity ki ju kontak ya gitu ki channel bakin pen promote ya kita ki products jongki dengan su ai nuksai phi kum kito ki local news channel jongi ki ba khampau PEM haswa bakin sedang kano ka news jongki kipin iswa da kito ki advertisement kito ki de kita ki sponsored video bat kato ka company kin ha ban su pisa ya kito ki try channel kata ke detang ka nuksa barin ka banga persyang ban persyang thu handre ha kata ka updates ka batamai ngan persyang no ban ai nuksa ha ka channel jongpi suppose lana nuksa pidon hadu sispa teliki video jongpi kiba phila dep upload hakatoka channel jongpi batna pedeng kita ki sispa teliki video jongpi kidon san teliki video jongpi kiba long popular ba bat kibadang yaj ba lana kibadang page hadu mentaru anda kito ki company lana ki private entity anda ki yo i ba kato ka video jongpi kadang yaj yo ba wat lada ka de ka video barim jongpi ru handre ki kwa pat ban pha promote ya ki product jongki hakato ka video barim jongpi pindang la ban promote kata ken ka de kata ka feature batmai bat ka ba best ba ya ki content creators tang ne phila ban lingo kumno ban promote ya kita ki products jong kita ki company haki video barim ro hakata ka liang am ka YouTube kan sa ailat ya pi ba phin la ban insert ya kita ki video jong kata ka company
ha ka to ko video barim jong pi claim dadon kam ban delete ya ka to ko video lane re-upload biang bat ka bakam kongsan kata kalong ba phila ru ban yakut bat kito ki company hadu kano benai kinla ban siu ya pi ban insert ya kata ko video jong ki hapo ka section jong ka to ko video jong pi bat hadin la kut kata ka jing yakut jong pi hadin si benai lane ar benai phila ban bujri no da ki be pat ki video jong ki be pat ki company ki batre ban siu dor ya pi ban bu ha kita ki video barim jong pi bat ya kata option am la ban le leng ba ka online am don kam re ban delete lane re-upload biang da kum ve balenga ong ba kata ka updates ka best ba am namar kum kito ki video ki banga ainuk sai pi kito ki news channel kinom la shu ban replace lane delete ya kato ke video ka baki pen I haswa bakin sedang ki news jongki wat la dala akut kata agreement jongki lane ka jingsiu jongki to ki company yaki handre lang ba kata updates ka batamai pan ka ba ai daga YouTube la ban replace lane bujili da ki be pat ki video jongki be pat ki company ki batre ban siu ban pen promote ya kita ki video jongki ha kita ki video barim jongpi bat ya kata ka features em ka YouTube kan pen trekam no shen how no snam ban wan arjar apun riu tekine gide kita ki lai teli ki updates ki balong ki babes ba naga benta jongi ki content creators ngathara lang ba kana video jonga kan ajing menta sibun ya pi ki content creators ban tip ya kita ki features temai jong kana YouTube tela da pisngau yo jong menta na kana channel jonga singa bahaya komen hang ne harum bat ai ru ya ga like jong pi bat ka to ka hype jong pi ha kana video bat lada ngayu I baka biang ka respond jong pi ngan nang ya pen mi susu ki updates bat temai ki bai de bat ka YouTube khamtam ya pi ki content creators tangin ni syam ha ka be pat ke video jonga ku blai sibun